Kapan kau nggak so pau ke jing so men bagi don lang ni kung khot trong ka National People's Youth Front te kem na Islam ni don hang ni na ta pan ya kren khnjat ka to ka ne ri dei bat ka jing ni jing kren ta ha ki ni kisni kham tam ne po district jing ni kham tam ai ki social media chan man ka sgi jan man ka met ka jing kren klang ko ba la kloj hadu kata kalau harbedei buat ka jing thungkam po trong ka sispa jentia hospital hanya po mo keluar kani kalau don ka long jing tai mo jur ba po ki social media trong ka district but ka dau kalau ba hadin mangi ba ka jing thungkam ha kane ka sispa jentia jo hospital jo ka mo korban la shuthum kum tu khem raton ka advertisement kata ketika panakong nata khem raton ka jingkhot banda interview nilai shui ba direct tang ya ki appointment ki ba nilai lamba ka office bat ka ki ba mi lamba ki social media kane kala perlong ki pun ki samla bakin na kentong kan shot ka district ba la phone ba la bu ka jingkeli na kanta kane ka jing thungkam ka ba khem rayat da kalanti ti hang ni ngalaban ong ba na kalyang jongi ka National People's Youth Front trong district bat mangar ku presiden ka state ni don hang ni ya ka ban na bu ya ka jing keli ha ju po bat ni buru ya ka jing pau ku jing solong ba ha ka nu kadur ba ka director of health service kathung ya kini ki pus hapo ka sispa jing thia kabala yo sanction hakadur to ka contractual ya ki sispa iway pus tenrai mata la ya chacha ki thum khem da ai kan kata kata ko wei ko bang ya kren ham ta tenagaleng jugi ngi so on ba habalat ki pus hakanu no ka department dai banton lan de ban ya da kalanti way kalau ada bantuan ke advertisement mankhot application yang disamla wat kam wat jam trong ka district bat trong ka jela ar kada bantuan bet da kalanti bat kada yat bet da ka system bat don ka interview bat de ban appoint bet ki breu ki babet ya ban trai ha kanika kanika hospital ka jungi ka ba let's say na kalian to sarkar kan patient wat la nanging patip lano kan pli handrai kandi kadai ka persyak kajongi bat kadai ka way na kimat ti bana kalian jongi ka National People's Party jong ka district bat jong ka block hang mo korwan ka bangila kren na ka por ka sarkar ba natala long ka bala ni ban plino ya ka sispa ti angne handrai ni cubu perbor ka jingkerpat ba lakum nuru ndai ban suan pli tangi ka building kumto handrai de ban pli halor ka jing don ki beri ban trai ha ka hospital ha jing syang la so kumen hadin bang UI ya ka shithi ka buan na finance department bala sanction ya kini ki post ha ka kharlai tarik September ajar athoar ila ta jing so kumen bang UI ba warna ta sanction ta ka do ka contractual ru ndrai ni so tu ba ya la pli ka ya kini sispa di thia la bandron da kini ki post ki ba la sanction wala da kadang data hakdo juga kontraktual rai nan ong biasa sistem is pau ka jing solango ba hadin bagi iba la shui tangi ka appointment claim advertisement claim interview kani kala wara udak jingli umdai tang namta jongi badon hang ne rai nagi samla jong ka district parokoi kata kadai ka ba kongsan ka ba ngakwa ban penpau na kalian jungi ku samla ha ka po National People's Youth Front. Hot kilaban ong ban kalian jungi ni dei kipat ang parcel jo ka sarkar. Henry kamut bat tang ta tao pangidon ha ka sarkar. Lada kadu ka jingle jo ka sarkar na kalian jungi ki seng jo samla jong ka parti long show ban kren. Lane ban kentho. Kata ka di tang ka jing berkhat jo ki katu kan ne. Rai kumbang ngan ong ipi lada dei iya ka di thumkam na kalian jo ka director jo ka health services lani na kiwi department na kalian jugi
ngimdon hangde banomba nginya dala da kamya katkum kalanti pinga chu ai nuksa no ai pi kamdon kanu kanu ka babakla yang ika khamtam yang ika youth front mo ni ki samla berkor ni jukran ya ki jingrot kam jong ki pajba lane jong kinu ki kam ki bang yu i baka ka sarkar ka ko haji tri kam jong ka masu ai nuksa wala ka ya la kindiat na kanne ka bang ayat ini taru rekum ka nuksa habayaki kinu hikai na kalian juga kung state president juga NPUF wala tho au chief minister ban pau ya la ka jong ka jiksno na kam ta ka jingdu tulop di penslam tulop untuk sarkar kinu hikai kata ka shuai ta nuksa kamu hajoi ya kaniru nomor bagi i baka kom thongkam ka khanyat kat kum ka system pada banian ngin don hangni bon matang na daw ba idan sarkar na kalian jumi ngim nok shuan tanpau ya la ka jong ka jiksno ngi kum ki seng ju samla jong ka national people's party ngilong lajlut ban kren ban pen ban kedong ya kanu no ka ba na kalian ka sarkar ka ya ka pamdai la kalong da ka kpin la ne la long da ki jing tho ki bang di ban tho sa ka sarkar ye ngaso gondong ba lada aro ki department lani ki directorate kinle na kane ka ju rupo kanwara ka jing du sim ye ki samla wat ka mo jam jong ka district mat ka celah kalian juga ngasong gondong baka ka director jong ka health service ka le hak ne kom ngasong gondong ba pa ka jing bong soi hak ba ngampwa ba ki samla wat ka mo jam hak pa kum ka puan ka ba ka jiwat kam bat ka jing kedu kam ka jing hiran kam ka pasir kai impwa kon ba na kalian ki head ju di department ki the upja ya ki samla wat ka mo jam ju kata ka ba ngaswa ba keren lembaga di dalam patai